Khublei ïa phi baroh, sa shisien nga pdiang sngewbha biang phi baroh sha kane ka vlog ka jong nga kaba mynta ka sngi. Te mynta ka sngi nga dang shu dep wan shooting, te nangta pat nga dang shu dep sum dep sait. Pat mynta ka sngi nga kwah ban leh vlog namar ba lashai ka sngi ka dei ka birthday jong i Kalish. Yay, dei birthday jong no khun, dei birthday jong no? Jong i mommy. Phin ai gift ïa i mommy? Ntu pra. Ta, lashai ka sngi ka dei ka birthday jong i Kalish, i mei jong nga. Te ngin sa pyni ïa phi mo, ha ka birthday vlog ruh nga sa leh vlog na ka bynta ka birthday vlog jong i. Te mynta ka sngi pat nga mut ban leit sha ïew ban leit thied gift na ka bynta jong i, leit shim u cake, kumta mo, kumba nga ju leh man u snem. Te mynta ka sngi nga mut ïew lang bad i Christy, bad i Batna, bad i Marcus, bad ma nga long san ngut. Namar ba la miet la 6 baje, te tharai mo ïoh la ba miet shibit. Te ngan ym pynslem shuh hi, nga hap ban run vut. Te nga kyrmen ba phin itynnad ïa kane ka vlog, bad stay tuned ruh na ka bynta ka birthday vlog jong i mom jong nga. Te mynta khlem pynslem shuh ngan leit noh, ngan khreh tum dam tum dam dam namar ba ïoh shah bylla sa jong Christy namar ba nga leng ba shu slem beit. Te stay tuned guys for birthday vlog. Te bad sngewbha ruh sa peit kane ka vlog jong nga haduh ban da kut, te phin sa ïohi ka gift aïu nga thied na ka bynta jong i mommy. A few moments later. Tang ngi la poi ha PB, tang ba hap ap sha jong Christy, namar ki dang mih na jingtrei. Ngi la kum poi kloi ma ngi, dei tu la dei ban thiah sha, phi Marcus la dep thiah ha kali la thiah sha. Nga la peit shi peit tang ba la ïoh thiah sha thiah, te ngin ap sha jong Christy shiphang. Te la poi bad jong Christy, ngin sa leit thied lang, dei ne. Ai kine. Te mynta thait ap jong Christy, ai ïa shiphang. Dur Marcus lei dang shoh sam thiah ha. Kine ba thiah. Shi ïa ka sha PB lei peit tiar peit tiar peit tiar sai ka pawan tu siama. Te hadien ba ngi la ap kumtu la ïoh da ka juice. Kumta ba la ïoh juice la kynduh ine. Jaket. Oh, die la phong jaket snieh ma. Ba na. Ba snieh la phong jaket snieh ni sia. Te mynta ngin ïa leit thied noh ïa i bih. Sa pyni ïa phi pat. Tan, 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 tan. Sa jrong ni. Sa jrong ni. Sa jrong ha ale. Thied da kane ka sari beit la. Thied da kane mat phong nin beit jam gini. Ïoh mynta ïit. Biang. Te pana phi thied shirt na. Shirt. Pana jeans. Subang. Chicho dum dum pisa dum. Wah. Try ya. Mynta ngi dang thied cake. Sha dang tei. Sha birthday duh. Wah. Sha ha ïoh. Ngi dang wad cake kein tang ba wad ïoh ria lei peit nangta legacy. Na legacy mo ba kham bas. La phong sha i. Ini bapak ni ini. Ini di pas, ini pas, pas. Ini di pas. Ingat ha? Ini, ini, crown. Wow, ini. Ini cake i bang Pikachu. Wow. Tynnat ha. A few moments later. Thank you, Christy. Thank you, Ian. Thank you, ice cream ini. Oh, thank you, Midu. Thank you, Midu. Ïa na shini, Midu. Thank you. Ai, net. Mane u la pat ice cream ïa nga u kane. Na shane ke, na shane. Bang ha jong phi du eh. Chocolate. Bam ïa. Bam ïa. Bang eh. Long dud ka mun. Flop ha ka Vishal ka la khang te mynta ngin ïa leit bam sih noh. Ba la ïa bam lam Christy. Wei, wei la lut. Oh, momo. Ka bam smut kynjur. Te mynta ngin leit bam smut kynjur alu shop ma Marcus. Nga la wat thngan. Nga la wat thngan, ha? Kaei? Favorite food jong phi mo kita. Te ïa phi briew la duna basi pat da ïaid kai kum janmiet eh. Te dep nani pat da ngin leit na sha ïing. Dei namar asa la ïoh bam cake. Ïoh bam bha ba treat i moms. Oi. Tu pakori ïa kynjur. Ini wei. Marcus? Marcus wei. Ha? Ba na lei la ïeng na khmat bad ïing wan. Nga la sum kynjur. Ye. Bam na phi. La bam tu sum kynjur. Mynta la bam tu la hot kamlo. Bam hot. Biang bam bam. First time em, na bam sih kumne bai lam kusin dei ji bam ba. Bang apat dei. Ti ti kutin ti ti la concentrate be jai. Be be sure ne na ro. Piti pat kedang ba. Mut bam su shana. Nga te bam muri. Ba na la bam lut. Gus la kedang. La kedang Marcus. Te mynta pat dei ngin ïa leit noh sha ïing. Ngin pynkut noh video jong ngi tang hangne, ngin sa ïakynduh pat de. Ani. Te la poi, ngin sa ïakynduh pat de lashai ka sngi ha ka birthday vlog jong i Khadduh. Bye bye.